Pyni nuksa babha kawei ka khynnah kynthei ba dang 15 snem ka rta kaba kyrteng ka Roshni Bhadoria na Madhya Pradesh da kaba khur haduh 98.75% ki marks ha ka exam matric jong ka. Ko khynnah barit baria ka juk mynta, wat kyrkieh ka ïalang samla, to leit skul hok, to minot tista, kohnguh ruh jingsneng ki kmie ki kpa. Kane ka dei ka khun jong u nongrep baduk barangli, namar ba jngai ka skul kim don pisa bai kali. Ka ñiah beit da ka cycle 24 kilometer man ka sngi. Adi, 24 kilometer kynthei briew, sa kaba dang khynnah. Nalor kata ruh, ynda ka la poi ïing janmiet, hapdeng ka jingthait jingluid ka met ka phad, man ka sngi ka ju pule kot beit haduh 7-8 kynta. Tang namar ba ka kwah ban pass matric. Khynnah jong ngi pat, ki kmie ki kpa la pynbiang lut ki kali ki motor, mih na phalor poi beit sak ha phalor, hynrei kim ju kheiñ kor ïa ka umsyep ki kmie ki kpa. Kwah beit ban pep skul shiteng por. Kane ka khynnah na Madhya Pradesh ka la break record ha ka skul jong ka da kaba ïoh pat ïa ka kyrdan ba phra ha ka list jong ki top 10. Pat ka la ïoh ïa ka song tyngka ba heh bha na ka sorkar kum ban kyrshan shuh shuh ïa ka jingpule ba dang sah jong ka.